Badon baroh suk shong marway kata kaktin sngewthuh namar shaphang kun kite swat banyo shong rau. Khublei yapi Kane kadai ke yudiin ngade arki mynta kasmi ngawanra shapi poetry shaphang samla kaba kerting PYNGNGAD iau. Sngap ko khun kari aman ke shnong ke thaw bahkan sabe hir-hir hapi PYNGNGAD iau. Si khrum ka bneng mynta phin ide kyntien sngewthuh. Hadien pat kin salong kyntien pelait jenhau. Badon baroh suk shong marway kata kaktin sngewthuh namar shaphang kun kite swat banyo shong rau. Angno judon usam labriu ubom kwa ong ko kiau. Ni hangnu sha kasam labriu kabom kwa khot ko thaw. Enda kumte kisha pin khot dah ken mau rong ken rau. Uway yapi unskia nakrot uta udei ukhaw. Istat kibek kikraw kirit banyo ko kiau ko thaw. Kamper ki ong ladei ban kit kendung kabar ni khaw. Uladu don tang uway hi haying paki nitraw. Ubat udeng tu nar hakti uta udei ukhaw. Hakmat jong wat me ramha min prat kit het kijau. Don badon net kaban laksha bandung kura ukhaw. Karengi jong orang samla kade ka kren rang yau. Ka demeu re kathei samla omde ka le the yau. La ting ting sngewthuh ka dau balei ka saw. Ato manusi ban yathu ke balei sha usiau. Yathu mapi ko mai ko bon in lei ki butor naw. Nin set ban shong marway ka mon bayo kalait jenhau. Ko PYNGNGAD yathu sapha hang no kire ki au. Itei hapo karu purya bakmi lendang umyo. Ban yeng karosong te habor to ai baroh kin pau. Lại tang hang ni hang tai we ar ni baroh ngin pam dau. Compare what la kan poi ko aba kas ep kan jau. Enda wat shia ban sam skor udusmon sim so khaw. Khublei shibun.